Megu Jisu. Yang saya skor kita boleh nak gospel kat kum u Lukas long ke paningkong kit kat arpun riu ter. Au benai bahan riu jong kejing pun ke Elizabeth ublei ulapa yu angel Gabriel syakasnong ha Galilea ke pakerteng Nazaret. Ulara ka kubor siya ka way ka teisuti ka bayatek tin berway briu ba kerteng Joseph na ka jaj David ka kerteng ka ta ka samla lalong ka Maria utaw angel ulawan siya ka bat ulaong kublay ka badap da ka jingay ay utray udan bat pi la kerku kerpang ya pi na pedeng ki kentay baro ka Maria kala kuslay jumu de kata ka kubor angel bat kala lungo kamut ayu kata kejing kublai jong u uangel ulaong haka ku Maria wat siap ting na bau blai ula kami i yapi pin sapun kun bat pin sakau kun bat pin sa ai kerteng Jisu ya u un salong ubakrau bat enkot u kun jong bakritam utrai blai un ai u ka cats em u David u kpa jong u Ursalong sim halor ke yeng u Jacob si junom bat ka hima jong u kanom kutshu gospel jong try jiro ameko Chris hagane kesngi ke pasdang jong kanika novena Christmas in puson ya kane ka jingwan long breu jingwan long do long snam jong utrai jing Yesus Kristus ubala kongo ia ublei ukpa banwan sya ka pertei ban pelaj im yangi hakane kasngi ngi puson ya ka jing pidiang jong ke jaj benriu ukun benriu hak teng jong ka Maria kabala pidiang ya ublei banwan hakat unut jongka man ka Christmas ngiken mau ya kene kejing wan jong Jisu ha kejing im kejongi pada kene kejing wan jong Jisu uba pen im yangi naki pop jongi ya keba kata ka kerteng Jisu kamut Yahweh saves ublei ukpa ublei ubalong unong pen im Yahweh saves deken kani kajing priang jong Kamaria ya uni ublei wapen im yangi kadi kani ke ba mata kasingi puson pat kumno Kamaria kala priang pat kumno Kamaria kala yo ya kani kerdan balong ka kemi ublei nia singeu hangni kajing kublei jong angel la kublei ya ka la ong na ka dekot atu pra jong ka gospel kum Lukas long ka baningkong kublei kapadap da kejing ai kublei kapadap da kejing ai Kamaria kadai kata kabriu kapa ublei ulajit kerpang lada Kamaria kamlong kapadap da kejing ai di kamut kamdei hok banyo ya ublei hakajing im jongka balai Kamaria kalong kapadap jing ai bat ba ublei usajit yaka kani ke pangidon kamban puson sapang kani ke jing maya bakrau jong ke jing penim jongi balai katap ke jing ai kadai namar ublei ulajit kerpang yaka lakerku kerpang yapi pej hak tu ke dekat lakerku kerpang yapi dei nakane kadau Kamaria kasadap da ke jing ai banlong ke babidor ban priang yu Jisu hakamet jongka abangi puson ya kajing im jongka Maria ba priang yu blei ba dia ke bangiru ngin hap ban bud ya kanuksa leni ka nomuna jongka Maria kadai syuapa ka Maria ka yo priang ya ublei hakamet jongka ublei wan syong hakamet jongka ningkong ka Maria kala priang bat kala yok sngeu ka jumlin pan yok sngeu pan tip ya ki sur jong ublei kalong kumno namar kala yok jingikai hapa kala sa hat tempel nadu kisngi ba la IT lalibu da ka
kami berukpa jongka hatempel yaka kalanang bertatip bat ngatarai kalau yosngau ya kejing pasiau jumblei bat kasatip ba kane kejing kublei kadai kabawan na beneng kejing keli yang iwe pe iwe hakane kejing pen krek jungi kalong hato ngi ngau tu na em ya kasur ka bangi yosngau la kawan na blei ne kawan na ksui bun sin ngim ngau tu la kasur la kawan na blei ne kawan na ksui lada ngimlong kiba hikai ya lade ban yosngau ya kasur jong blei nginom ngau tu haba ublei ukuren nakabanta jungi ki kristan kiba menta kumnong in yosngau ya kane kaktin ko jong blei bat habang yosngau ya kasur jong blei kumnong itip pakadai kata dakapa ngipule ya ka bible langpa jong ka bible ngin sayo sngew kamaria klempep kala jupule ya ka Torah ka jutang barim kijing tho jong ki prophet dei negeri kadau katip ka sur jong blei hapa kawan kumno kawan dei nakabanta jongi ru ngidi berbuat ya kene genuksa ka baningkong syaba ngin yok priang yo jisu hakamet jongi gede ban penle jumut ban duriap ya ka ktin ke jongblei ya ka bangi don menta ha ka bible ka jutang barim bat ka jutang bathmai de ka padap dak jinge e de ngin sadap dak jinge e ni baro ki kristan ni hab ban ken mau ya kane lakot ni layo ya kane ke jinglong kristan bat ni de ki badap da ublei hare ka no sin ngim skau tu ya kane ke jing dap blei jongi bat ni im kum ki bom dap belai kamaria kalong kepakerpang pat kepadap jing namar ka don umen sim ublei ni baro ni don ya umen sim ublei hari ni set up ya umen sim ublei hapo jingi de nak ne kadau ngim sngau tu apa ngi sngau ka sur jung ublei haja ka pangin pidiang ni kentai ja kata ka sur ke jung ublei de nomor kata kalong kepadap tak jing utrai udan bat pi balik kamaria kadap dak jeng namar utrai udon batka ompat dei hakamet jongka udon batka hakajimut jing perkhat jongka hakajing im jongka baman lakaski kamaria ya kaweiru keba ngitip syapang kamaria kadai kebom don pop tendrai bat kane kadai jingjit kerpang yaka la kerku kerpang marap hidap ke jinga nadu balaseng lapun yaka hapo jengka kepok jengka kemi jengka ka anak kemi jengka kupa Joakim de lajit yaka nadu kata kapor kumpa la tho ha kitab Isaya ngalajit ya pi syuaba en kai ya pi syuaba en seng en pun ya pi lajit ya pi tu kumta ka urlong ha nakapanta ka Maria namar belai mar ublai utip ya kalenti pun jit nakapanta pun pa ya lau jong kun sia ka perthei ba un lek ban pen im ya ki breu ki ba don hakari jong ka jingdum te kane ka jing kmi lenti jongi yo jisu ka jing ap jongi ya ka jing sai mar ngi don hakari ki jong ka jingdum te kane ka jing kai na ka Maria ba ngin long ni kong ki ba duriap ya ka tin jong play kami du bla ban pidiang ya ujisu ha ka jing im jongi ha ka met jongi ni ki kristan katolik dasisha ni priang ya ujisu ha ka met jongi ha pangi priang ya u ha ka kominian bakoi u blai bisisha u blai ba im hare hato ni priang kane ka jing priang jongi hato ni priang da ka jing bidor jongi ne hato ni su priang namar ba ni dei ki kristan katolik ni dei ban priang ni klampen kre elade kane ka ayom adben ka wer yangi bangin ap barabor ya kejingwan jung jisu hakayu kharis bakoi ap kum kamaria kala ap barabor ya kata kesur kala kre barabor dena kedau katip haba uwan de kejing kliyangi kalong haba ujisu uwan hatongi tip ne em ba ujisu uwan kano sin ngilet pidiang sak komunian bakoi bangi tip ba ujisu uwan hakato kapor
kene ke jing kuli bengi don kaman puson kon men ko para hakane ke jing pen kre ke jing wan jing Jisu ke jing ken mau jing ya ka Christmas ka mas jung ukris ke jing wan jung ukris hato man ka Eucharis bakoi hato ka den em ka Christmas na ka banta jong ngabat jong pi ne to gari tanga ka bunai Desember ka Christmas ka Christmas na ka banta jongi ki Kristen Katolik ke dei man hapa ngilej sya ke jing kenya Eucharis ngilej sya ka mas ukris to kan men ko para to ai ba kene ke jing puson jong ya kene ke jing long jong kamaria kan ya rapi ban pen kre ban pen ken mau buram ya kene Christmas kerpang mentau snem yo la se kene ke Christmas ba khadu na ka banta jongi na ka banta jong hal se ke Christmas ba khadu ngapen kre khamba mentau snem ban ya usnem baladem kene jing khot jonga ya pi government ko para hakani ka sngi sedang hakani khandru tarik penai Desember ba ngin sedang hakar kom ko pathamai ban pen kre ya Christmas tu nginam pen kre bun saudong jing ngi pe ki patrei keleng-keleng ki pen kre Christmas advance Christmas ki ong but ki yashat ki syuah kemen kato kamde ke jing pen kre Christmas kat kamde ke Christmas don na preng jungi balik Kristen ro ki ya kemen Christmas hakado pada kakian kata kamde ke Christmas kata ke jing lebe nyu Chris kamde jing ken mau buram ke jing wan jong nong penim Jisu wan ban penim ban like na kita ki jing le tamasa ki ban ne tanga perthei ka jing le tamasa jungi kam don jing mentoi nakapan taban pediang ya uman sim bakoi pat jing wan jung Jisu komen ko para kitu betar kaman kelak bamut ngide pen kelak bamut mentah usnem yo la se kadi ka Christmas pakhadu hato pin kud ke jing im jong pi hakakia hak jing im ke ba auria hak jing im ba pop kelak bamut pi badon ke jing ya dei ki bam biang ki jing long irregular relationship kita berkhoi penpek no penkut no kita berkhoi mereka kata mereka para yang penkut no akan ke jing pusan mata kasngi ngin buat yang kedusar ko pen kre ya jing wan jung Jisu kum kamaria to try Jisu nya rapingi o Jisu ngilong tang kinong pom ikan mau berbom man usnem nya ke jing wan jung me long ba jung ka Christmas to mabun sin ngim jung pen kre ila de na ka pantah jung me to ma pa to isne yangi ngilong kinong pom o Jisu ko kun jong blai pe im to isne yangi inong pop enjoro yo Jisu Kris